Haka wei pat ka khubor pas ngosi. Wei u Shipai no Uttar Pradesh u lak takti u trai pat ki Nongtrei ke trills van pak. Haba wan ban rung ban petkai ke te ka pak ke badan harut surak National Highway 6 ha Bhoi bahab ha kasinang maulen maukhan ha Bhoi district. Kani ka jingjak la ja ha kasinsa jain beladam. Ha kabala keno bau te Shipai bat ki bahiyeng kila wan rung ha ka te ka pak ha Bhoi ban pilot por ban petkai ke te ka pak. Henry ka ba sngolingo kalong ba utay Shipai klem kanu ka daw ulak takti penban yo utray ka pak pat ru ye ki Nongtrei ban shupen bor klem nongrim. Kumbali thu do utray ka te ka pak loong ba utay Shipai ula le meng ba ban rung ha ka te ka pak ha ka ba ulak takti tang yo u bat ye ki Nongtrei Henry ula penjat lut bru ye ki tiar kitar ki badan hakatei kapak da ka bakaran bahe bat ngomeng klem buram ye ki bor panyat katei kapak shushu lo ongru balala bantem yakani ke jingpen ibor bat ke jing takti uni Shipai ka deida ka jing tuklar ki long kami ki batrei hakatei kapak kaba ula sngo shin ran bat hadien kata ula petno na katei kapak